na ka jingdon ya ka thong ban a jirap sikilong yeng ki boduna ka yo ka kon ka hinyo trap National Youth Movement HNYM Wailing Kut Circle ringkat ka jite lang bat ka HNYMCC ha ka lifeway tering no pra arjar pusaw kala yo ban a skobha da ka yeng sha ka wei ka long yeng ka ban ka snong lingwa Wailing Kut East Castle District kani ka long yeng ka la yo pdiang ya kani ka jing a skobha ka dei jong ka kong donlin kharmuti ka bodon arngut ki khun kan thai bat na padeng kini ka wei kadai kabala yo brio no bat kawai pan ka pendap hayeng hasam da ka batrail belas ngi hakani ka si lai don lang do president ka HNYM Wailing Kut Circle uba Fleming Kurba u vice president ka HNYMCC uba Marshall Nonglain uba Lester Kharkrang rangba snong kalingwa kitkhot ka seng bat ngalor kwi kiwei haba jingkar nakani ka sngi uba Marshall Nonglai ulong ba ka thong jong ka seng kalong ban sakri ka jai ben reu tang da ki khnam lani renti henrei ban sakri lengba ka jingno snyang da ka kti kamon kti ka diang seki boduna ha ka yo ka kon nolor ka taw ulong ru ba buon na padeng kinong ilam ki ba yo ban chong ha ka shuki ki le klut bat le mala ya ka jing o jingnam kinong song snong hadin ba ki pai ba kiladep ban penyo ya ka jing job yaki ngasok man kan bu belai la kar khu ya nga bat rangkat e pui kisang bu belai phasiau am da kadai ka bawar buru ka bawar belai kan phasiau e pui bu pek tin changa ai ki badok ka so da kan ka wai kadai ka bu belai la kar khu ya nga ki kan de ka wai cha sal ka du da le chesko le yu sasa belahin ki beri sang belahin ki beri te kawai des la lech ta sha rang mang yo beri ha la ya beri te manu kang ba pendap pendiang ya kayeng kesam ai pendap te pa ta kawai ba bela kai ka ba penong ya kaseng ba kandan ya kini kijing temu lani ya kata kijing anglut ba ngin yarap ya kita ki ba cenjar ba ngin yarap ya kita ki ba kendu ha kijing ya bin yarap ya pa dan ha ta kijing duna ha kinu kiliang kani kadi ka thong jong ka seng hi nadu ba ngiras dang ban seng ni ka seng ngidan kata kijing anglut ba ya ka jat ben rio ni ngin sakri om ba ngin sakri tang ga uknam urenti lani ta ka thama hening ha ban sakri ya ka jat ben rio lingba jong ka jingno senyang jongi da ka kti ka man ka kti ka diang lingba jong ka jingno senyang jongi da ka ben siam ka balai luet ban ai lam yaki kata ka jingkersan habaki kelam lamar pila yui hi ba kani ka sarkar kan pet ba kamdan kata ka skor ba kan sngau ka jing ni di kisang balang ni la ngam jeliau ya kapri ka jong khasi kapri jong jantia brokwai ya kapri nyau trap nyau skum ka jongi ni la ya kendu ya shibun kita ki ba cenjar dan ki baang bau khasi jongi umdok hawat nganget ya kata namar kamnyar ba video bau khasi jongi utai utau pada duk shisha hadu kata kumbang ala yui ya kiwai gijat benriau hangti hapo dakar hari tuar hangti lada ong duk te komoduk sisa henry lada pilangam celiau ya kapri nyau trap jongi ngalalap ngalasyam badan buon ba gijat benriu jongi kibaya kendu yu mang siang kibaya kendu ya kecing kibaya kendu sisa ya kata kecing kem apa kata kecing em kejongki namar kita kibasyong hang teh cerong kita kibangi lada penkemen yaki na mentah kesan senam kita bagi ada pelut por bagi nilai yang syat belum kali bagi nilai kenhoi pick up ya ke bagi lek ya syat tangan ngin ya i bat kun bat keti ngin ya i bat yang bat sam na ka mentah bagi ni kesan yaki ban pensong yaki hang tai haluar bagi long kita kinong tauan lani bagi long kita kinong ya sat lani bagi long kita kinong ya ta ya ka kendau ke siap ni kinong ya ta ya ka cat benriau kita kikam le ai bat kidai ki ba malak bagi ba kelut kani kapu ya ka ai hapo ka jat beliau jongi kata kani kecing ka bakrau ha kapan kalian circle beper unit beper kila kloy ben sim mentah hadu pengenala ban pendak ini gaji yang swa bangin jo ben pediang senang yo senang mai bat ba kalau mengaji ku ya gaji yang dengkong dalin bain yo ben simti senang ya kani gaji yang bat mai bat ai ba kani gaji yang ba kaseng la pentrai nak benta jong i ai kan long seng ayeng bak kerku bak badap kerhai ha ka jing em jong ki bak kamet bak koi bak ya ki kun ti jong i bak ban ai
kajing sekri ke bakhamha ke bakaseng ke jai ban na kapur bakalong bakloy hagnu kapur panirap na banta kabha kamet jong kusnong kathau bat kari hi barok away Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.